nakaliang kaseng kon kentai Hineu Tribe Association KKHA kalapan pau ya kajing sengukia kabjor halor kajing jiaba jiamenin kembet ka pratrik panaji liu arzar saw hakabau SP bat ki kunhun kapulit kilawan ban kenra hakajaka syatngan kakong bendas ban nakaliang kaseng KKHA kalapan ramjor ya kanebat kaseng kalaong ru banado menu balapan kubor ya kipulit ban yo ban le ya ka medical check up halor ka tuka jinjia ka pamenmen ba kumtu shiteng met palawan lagi police department tu kalong ka pan sujer ki nyanyi kumki rukun thai kumki long kumi lamar ba shiteng met shiteng sanya unwan kumtu halor ka jisho khau yang lolor ba ikong ide rukun thai ba shong hangya ba shong shat khan na ka banta ka hok upat ba na banta ka hok upat ba yang unwan hidala de kum ka rukun thai ba kan yang kaman sem ka baslur kaman sem ka baslotion rang te hanrei na nakariang jong ki police department balekin kin shuan ban le kumtu Shiteng mit shiteng senia. Hakaji shisha dada idon kam ban rai ke medical check up jong ikong lari ban wan laki doktor lane daki brio jong ka district. Balikin wan laki pulen kumat nado meno ki lapan kupor ki pulen bikin wan rai kinong pang ban check up. Dalor kataru upulen undi hok ban rai ya ki nong pang ban medical check up tang lada ka accident lane kono ka jingjia hanrai kat bayo ya ki nong pang kim dai hok kam tam ini ikong kumno kini ki la ban le kata ban wan le kum tu nalor pada wan ka jing mat ho wan ka tu ka jing shok yang shiteng met kala long kum ba je iba shere sapo molai shiteng met shiteng senya masuan kum tu te kum yu USPM ningim sotanan la kum no met ki de ban pa no shino ki ban transfer no shino kam tam kum ki khon samla ki khon chingrang ki jungi ya ya kalanti ka badai kumat jaj baki don apo ka uniform kin sushem ya kabor kin sushem ya ka anya ktila jong kin le ka baki mon te ha ai ka jing singai ki kon samla ki kon chenrang jongi ki long kemi ki jongi te ya kan ni te ngi te kum ki kan thai tingi ai ka jing param ka bajor ha ka sarkar dari ban pet menta bo la bom don gini kila pakai kabor ki basong ni ki NGO ki ba ya don rangkat ki be senran ni ikong hang ni ke ai ka banjia ki lo kan thai ka jing ting ka jing seir